Lingba ka jing shimkhia bat ka jing tresh tom UMLA ka molai uba piti sok mi ka long yeng balaklat no ikhlung na ka jing twa khndo halo mo nei molai thlong kalayo ya ka jing rap pisa na ka sarkar ka pakot sha ka hnreu lak duna tingam saulak tingka ka sarkar kala ai na ka benta ka jing yap no ikhon balatip ka teng kum iyai e lang milim omlong ka sarkar kan ai ru sa silak tingka na ka benta ban shna ya ka yeng bala julor ban nyop san hajar tingka lamang na ka MLA scheme kat kum uba piti sok mi ulaya thu baha ka jing shisha ukwa ban ai khambun na ka MLA scheme menre ka sarkar menta kalabu pot bakim la ban ai palat ya ka nyop san hajar tingkam hang ni ka dengan ni ka order ba sarkar kala sanction saulak tingka ka sarkar kala sanction na ka benta jong ka yeng ka bamat ya ka jingklat jing khun jing i ya i lang lim long legal sarkar kala pakre saulak tingka kan ni sanction sa IT pa ba di kini sigit saulak tingka la pakre ang ni ru nomor ba manakani por ba nakaliang jong ang ngalapan ni ya account number ngalapan ka passbook ngalapan do sedong degil ai hang ni hila perlat ko ba naman nakaliang jong i kong wandalin melimilong idon account hapo UBI bank molai ti hang tay la sala kila transfer ka pisa kadong saulak tingka hak kateng jong hak teng kimi jing khan saulak tingka to kani fisung thu kani ka sarkar ka saulak tingka kalai rap na matan ko yeng de kum ong amne umdon spa umdon pho umdon lak umdon potit umdon kurur umdon i khoi ka jingim ka kham kong san rei fisung thu hakum kata kapor ada nakalian jingi laban bat ni bat ada ka sarkar ka laban bat ni bat rei baro hi ka lok ti jong blai de nakalian jong pa ji kemi mo ngomne sok men blai petkan ni pi pidang ni ka ba kum bakal mata dengan scam blai huna kerku nam tagi kun ti jong pi lakan ni kong wandalin do sing ong kum noi lang ngopai si khoi we khon ro sitam ong to bleu sat hui pin dor kan khaman yo en yo ya ba yo ko yo kya sai sien ba ding scam da jirap no sarkar ni saulak tingka na ka le yeng sa yo ya ka ban sumari khon sai sien yo jing ko jing kya to ka benda ka baar ni ka saulak ka ni ban nakaling jong yang sem ka yo benda ka bala yo la pu account jong ki kanan pesa ba silak tam pa de ba sarkar sa anam da masna yeng silak tingka no masna ka yeng Tina lor jong kata pada kan donus ka MLA scheme ka bahnyo pusan hajar tingka. Ani ka MLA nyusan hajar tingka ka dina mata wasna yeng. Ada ka jar khat ba ka sarkar ka syak bu khambon ru nglako ambu khambon kam sya. Nyo pusan hajar ka de ka maksimum ka ban nakling jongi ngilaban ai ka long yaki pajba ki beduk hang ni ka wan keteng ki beduk. Hang ni ka wan keteng jog di PPL. Ki beduk ki la ban yo anu MLA nyuk san hajar ban sna yeng. Di pisau tu nyop sana jar saya yang kadang dap. Di hendai kalau bendau MLA bandar mentalak. Ada kasor mensyua lagi por mensyua. Kasor kal kasong ka ayo MLA arlak lailak mas na yang. Menta pada kasor kal ka ong ya yang MLA. Nakaliang pi a nyop sana jar. Nakaliang trayeng pada kini pendap. Dengan sko bakan kasor kal silak tang mas anam mas na yang. Nyop sana jar nakaliang jonga. Baka benta basa pada nakaliang ka yang mah. Nakaliang ka yeng pada kalau ke pendap nak benta banyo ya ka yeng ka pabiang ka bin. Deto kum nom ikhwat nakaling jongahi ka ndor ka berki pajba. Hak bade la ka de jing sobha la ka de sosi la ka de ka roi ka pa la ka de ka no ro paro hi ka de ka benta jonga. Benta jonga bendor kat berpi. Ngala jong ka de ka wei ki pajba jong ka molai konsi ba jong ka jelahi baro ka wei. Banlong MLA ka long ka bae. Tadang ikwa belum beli tangga buram, bangini tangga 6 kabiang. Henry Henry bau pajba unyo ajing mentoy. Gidon kamu beriu, ubang kamu sia mensyakri. Beriu ba la ban tre makta, ban nabaro kiliang hi ban pej nam ta jingbit jimbiang konsi ba jelahi baro kowe. Nakaliang ukpa jong iyai lang uba resteli rentathiang ula ai khuble bat penpau ya kajing sngongu ya UMLA ubala pensting ya kajingkit bakhya bakum kalong yang kalamat na kajing sya penjulor kayeng bat kajing khlat ikhun ba asnam bat iwei menta idon padang kajing sumar kajing le sistem jengki nongkit kam jengka sinong khamtam iba ma jengki belap yo inga kum gane kalat khamlat na kajing perkhat na kajing pension kajing ngamo bangan le kum noi ikon ki me mata kajing warra jeng iba ya kane kajing tristom lem iba ya kane kapat kham duna kajing perkhat kajing enga bangala ban pendap ban pembiang be ki kon ditemo ban mentaro nga dap he kajing jinjar selain mar ba ikon ngai dang don preng ka jing sistem
teng haban le ki bai dawai ki nei ki tai te tang ta hi ya ai khuble ki baro ni seng long kme ki rong ba ki bala ya poi lang ta ne pina ai men sim nem ya ka yeng ka sem chunga hi bro howe orang ba shnong gamolai thlong uba tililang melim omlong ula pertu ki kam UMLA bat ula khublei bat pen pau ya ka jing sngu halor kani ka kam ka ba khrau ka ba ula le na ka benda kani ka long yeng kala pentingan mat ka ba la ai museum mat ka ba don chik nan mo ya ki trayeng ki balong ikong wadalen not i ba restaurant dan tatiang ka balong settingan bat kam tam kum hani ku por kam ta ka ba ngitik wan nai ka benta ka ba kongsan hai ka ba kum ka yeng kala asnan man solve problem ka de ka chingdon MLA ni ko ta ba le selang ba ka ching trash tom ching i ba hani ko pom ta paro ke kalong sia ka ban wiang snan oh wala kiladon apa yang ching si nam ta ka ching du ni kon chongki ki ba ila khla no rei kawan pak sakwe ka ba ngan prakhat kum no ngan yo ban te pat ya ka yeng ka siam hano ngan syongan sa kum no ngan penti pendam ni ki kon kitai rei lengba kanika kum kanika program ta sngai ka ba MLA chungi don ni pom ta kanun kachingwan sing im ta kalong kan soft na ni program ha ka ba teaching susi sing slide sing lang kum no bangan wanra apat ya kalong ya ka yeng ka sem ka babet biang ngan yo ban syong man sa ban ti pendam kham tam kon kitai chungi ge na pedang chungi tai padon ha pedang ka ka lawan ong noi dang don system ha ba ani ka chat ni siling ka ba hak por baca to le ma si ban pergi nei da kacing sumas po mau plang entai la pergi nei empala pat ban yai ban yang kum kalom ta dang don kam kacing sumas kum man chupin kamau ka long yeng jo ka kong wat dalin milim omlong kalama ya ka jingja twa khndo ha ka ap sa tarik unai lur man ta usnem na ka jingjor palat uslam na ka ne ka jing twa ki langut ki khon ki lamen saw bat ibarit du iyai e lang ila poi hospital henre ila khlat no pat hadin ka tu kan ni por